Wat happening ka jingkermen jong ki babun ki ba nong kershan Henry ka Mynken Christian High Secondary School kala Shah penlim no haka TG English School Manipur haka tiebreaker da saulalai goal haka final jong ka lumpung under 17 ka 63rd Subroto Cup International Football kabla long haka katway trik nailur ha Dr. Ambedkar Stadium New Delhi. Kani ka jing Shah rem kala wanlong ru wat hadin baka Mynken kala la ban job lut ya baro ka jing akun haringkat baka jing la ban thap hadu lap kandai tali ki gol ha kani ka lumpong ya lek kai. Kani ka jing Shah rem no kala wanlong ru hadin baka Mynken kam shim la ban thap ya ka na ka penalty ka baka la yo kata wat la ka pat ka penalty kala la ban lam sha ka jing khat hadu ka bakut jong ka kenta jong ka jing akun haswa ban net sha ka tie breaker. Kal skul na Manipur kala yo ban thap ning kong ya ka shigul haswa ban kut ka kelas step ling ba ka corner hadien ba ki rangele kai dien kem shimla la ban tela kam ya ka bol ka bala penlong ya ka Manipur ba ka nyot thap da ka basung. Kat ba ha ka kalamit ka Mynken kala persang borba ban penpa ya ka te ka shigul hadien ba kala yo da ka penalty ka bala shoot daw Alistair thank you Henry ka bala let day ya uding gol. Na kalyang ki player ka Mynken kelas dang ban banbor persya ya ka Manipur hadien bakala yo biang sakaway ka penalty ling ba ka handball hapo ka jaka jong ugul kabala penlong ya uban playbok ba unyo ban penki ya kajar. Henry ka jingale kay kala poino siya kabakod haka jinga khan. Haka tiebreaker ru la sakhi ya ka jinga khat marlai gol. Henry haka bakat du u player ka Mynken shim lala ban penrong ya ka gol kabala penlong ya ka Manipur bakan ra sendan ya ka thong jong ka jingjam. Haka ni ka sila samru ya ki khusna bakarpang haka baka nam best coach la yo da u bakit bor lang khar luki kat ba ya ka nam best player la yo ra da u ban play bak khongjo.